Ngidon mentah kena kesngi bakrau, kesngi ke bakentang ke Jung Trai. Kabalong ro kesngi U Blei ke bakerpang na ke benta ki Samla ke Youth Sunday. Sahisin pat nak liang jong ke Jingiaseng Samla Balang Presbyterian Mawroh ni I Blei kerpang ya pi ki parabangeit baet bat kerpang ya ki khun Samla lengba jong kene kepor ha ke keteng ke bathiang tam Jung Trai bat umpen imbe jungi Yesus Kristus. Ni sngu U Blei isnei bandor kat bat ni. Bat ban yalam mingi lengba jong ki program ki beper lengba jong kene katayo le Kmen baroh sitayo. Bat ngangit sekham bakalalong ke kyrkhu na ka benta ki khun Samla jong kabalang. Ni pedang supai pi sahisin pat lengba jong kene kapor habang yo ikene kala sahisin ya ka bani senglang bat ban syakri lang ya ka keteng ke Jung Trai bat nong pun imbe jing Yesus Kristus. U Blei Un isnei un kyrkhu bat un yalam mingi lengba jong kene ke jing syakri ha kene kapor. Tungin ni doai. U Blei ku pa jungi ubah benang. Ioannis ya ka ban demret hakmat ki selajat ki bakhot ki bakantang ki jong ma. Ban ai ngu me kerat ya ke jing yalam ke jong me ke jing im ke jong i halakasngi. Trai ba habat ba isnei i angu ro ime ku kerat namar ke jing don kat ke jong ma lengba jong kene ke youth week baroh kawe ketayo trabi nglayo ya ke ban pendap ya ki jing syakri ke beper ke bangidon ban ai nak menta ke keteng ke jong ma trabi ho i angu ro ime namar kene ke por sa hisien pat ya ke ban penlak yangi bangidon kumni ya ke ban syakri lang keteng ke ba im ke jong ma ha kene ke sngi ke bakrau ke sngi ke bakerpang jong ki Samla ke balong ke Youth Sunday jong lusnam arhajar arpho idwai ya kejing isnei kejing pensyal bor ke jome ko korat bagi ke bangin yo ya ban pendap ha kene kapor kindalong sisa ko tra kejing yalam ko jong musim ko jome hi kyrkhu ke por pasa baroh kinu sim benta baroh ngi IT ha kejing isnei kejing yalam ko jome sngoi kejing twai ke jong ya Blei namar keteng Jisu pan amen. Ini ruai ke basan sepak nyupusan kejing ruai ke basan sepak nyupusan bat hadin jong kene kejing ruai ngan subha ban kerpat ya imis adorable wanyang ban penpulin ke ketien ke U Blei ban ban yalam ro ha kejing twai pisakri utrai lukan rat yaro penpau jing penim ha pyrthei baroh ka keteng bodon bor ujisu pen krau ka hima jong u hangi kalapau baroh sautli ke khot kejing ruai ke basan sepak nyupusan. Syakri utrai luken rat yaro pen pau jing pen em ha pyrthei baroh ka kerteng badon bor ujisu pen krau ka hima ka jong u hangi kalapau usen syar U Blei ban pen em ula syangi ula jan lukun ula pa upat lang ujong u hynrei wayaro ka krau ka jing pen em du Jisu blayo Jingiaseng U Blei ubah khlitan kaburom yukun yangin pertajam ki angel boneng ru ki yaro yau kundang brod ki mani ki dembat ki ngu ya ungin ya dem ya ungin ya ngu
kadonut jong yi atrai tu pen plu kaburom bat yaro huji sungen ai jingu ya ujunom unsen shar klem wai Shua bun le blei jing duai an puli ka tu ne na ktin ki jong blei ka bangila ban sham na ka gospel u Ioannis nong ka bakhat san Dkhar ka bakhat pra khat khandai badru na ka Ioannis nong ka bakhat nyo Dkhar ka bakhat saw do ka bakhat nyo kitien ki ba angkum ne lada ka pyrthei ka shun ya pitep ba kalasyun yanga menchua ya phi lada phi lalong na jong ka pyrthei kata ka pyrthei kanda iet yala ka jong hynrei na ba phim long na jong ka pyrthei hynrei nga la jiet ya phi na ka jong ka pyrthei namar kata ken kata ka pyrthei ka shun ya phi ya kata ka ktien jong me nga la IT haki kata ka pyrthei te kalasyun yaki na ba kimlong na jong ka pyrthei kumbanga ngamlong na jong ka pyrthei ngam duwai ba men shim no yaki na kata ka pyrthei hynrei ba men sumar yaki na ubaman kimlong na jong ka pyrthei kumbanga ngamlong ka jong ka pyrthei to pen kentang yaki da ka jing shisha ka ktien jong me ka long ka jing shisha to ngin la U Blei ka jing duai ko pa sngewbha neng kum ki khun Samla Trai wan man ai ngu de ka jing don rikat ka jong me wat hapadeng ka jing khang no jang ka yeng mane kan try mila don rikat kan try limba ki YouTube channel jong ka balang kan try bayarap yengi banchakri hala ki jong ki yeng ki jong yi badru don rikat no bastang jong ka nik mane ka jong yi kan try hado ka bawai no badon rikat rubat I pastor I badaiban ai ka khubor jong ka Youth Sunday try ka jingpin khre chukalong jong upriyo try to ai ba ka jingpin janai pa kalong ka wan na ka khat ka jong me kan try don rikat bangi ki samla ki batlat kan try kumba meru mila duai na mata ki sanran ki jong me try makilala dru na ki buhan ki jingpin choi ki jingilam ki jing choi ki jing ek jing jar ki bag ki mat kan try su bat kila ru kan try su ban yalap ya ka khubor ka jong me try su long ki nong jok kan try ke to da me try su blat ni jing na ki jing ma jing saw jing sneu jong pyrthei try su bi yet map ki pop ki jing palat ki jing try su pan padang tin em jing il amen Kini kilong ki jingpemna nakaliang jong kabalang. Ka program hakling Sngi U Trai kata ka khatlai trik u September arhaja arpho kum kabalang nginyo artli ki jingiaseng. Ka jiseng hakapor shipho bujimin step hapo ka jingilam jong ka jiseng khna kabalang. Hakaba imis February ling dot nong pure in sam ka khubor kaktin ka jong blei. Hakapor shibaji min sngi ninyo ikap jingiaseng hapo ka jingilam jong kabalang. Hakaba I pastor Reverend Lindans im in I yaka khubor kaktin ka jong blei. Kita kilong ki jingpabana nakaliang jong kabalang. Krishibon. Kublish bon miss adrabal wanyang ye ketu ke jingpen puli na ketien ke jung blai baru ke jing dwai ke ba plabo akmat jung blai tu blai ni snai un kan kyrkhu pi ma pinangla ban syakri u lempa jung Singapore ke Mantangwan mentampat in yo sngono ya ke jingroi kerpang na yui pat ikon samla imis wad hunlang kharsano
ngakerpa di ban shim ya kene ka benta ha kene ka por bat hadien katapat in sio sngo ya ka kubor ka ktien ka jung blei na shakri jung u I Reverend P Dkhar kum ka jing pen itho I pastor ilong I auxiliary secretary jong ka Bible Society of India Shillong auxiliary but I don kerteng ha ka balang Presbyterian jayau I pastor ilalong ru moderator ka KJP Sinod Sepngi ha ka snem arhajar khatlai ni snguto I pastor ilong I babun kamha but I pen pau ka jung sungu ai ba ila pelak khnang ya kapor ya ka ban ya don lang ban ngi ha kani ka jingiseng bat khamtam ban ai ya ka khubor ka ktin ka jung blei lemba chu ka kapor tu blei un isnei ban kyrkhu pi pastor ban ya ka khubor ka pin sam ha pedeng jungi bakan long ka bor ya ka banginang la ban ya ha kani ka pyrthei
Ashanu shaingan lenang niklem U Blei Ashanu shai jingem bat ka pyrthei Milawan knan panwad yanga Shem yanga to shem yanga nong jong mi Shem yanga tra atu shem yanga na pyrthei ngam long Shem yanga kum ni angala de panjat Jik yanga ngangu yang mila it yanga Shami kapuram ka Jingmut jingyaro Ngan pin kraw ya kerteng jong mi Ngan pin kraw ya kerteng jong mi Waslang ek ban pau ke jing songu ke ba krai ke balang Presbyterian nang ni Mawroh pat kam tam ye ke Jingiaseng Samla ha ke jing rakhe ya ke ni ke Youth Week pat Youth Sunday awan ra ru ke jing I Blei Un na ke Bible study ke long auxiliary nam ta ke jing Trai lang ke jong phi bat ni tham tam ha ke ba Christian ni ke kam jong Bible study pada no senyang rusika kam ke jongka rengi ni sengo diau diat ha ke ba kan ke Sngi ngim Samla ban penlong ke Jingiaseng kuma ni julong ha man la ki por baroh rengi aingu ya Blei balang ba ke ni ki lat ke ba ula pli ke jing start pyrthei menta ke ba hi kum ki parabangeit baroh phila ban ya pej ban ya sngap ban ya shakri lang ban ngi hala ki jong ki yeng ki sem ki jong phi ban ngei scam ba U Blei Un kyrkhu leng ba ke ni jing shakri ke ni ka poru wala fi dona la ki jong ki yeng baka team kumbaila tip baroh ka team jong ke ni Youth Week but Youth Sunday ka long ha ka pyrthei hynrei om jong ka pyrthei but abangi puli ke ni ka dona ka lenong ka khat nyo jong gospel Ioannis but ha ke ni ka lenong ka khat nyo ka dei ka jing duai ka jong try jong Jesus Christ nagam ta ki snran ki jong u but namaru Jisu la tip lepa bahadin stang katukan ipor un sa syakem bad kin sa nar pnai u bad un ha ban kiu no shebeneng bad ban lek no na kene ka pyrthei bad kumba kene ka subject ka pen I hang ni ka theme ka pen I hang ni ba yangi wei baroh la kha kene ka pyrthei la pen san perang ba kene ka pyrthei ni san ni im ni kamai ka ji ni trei ni khta ni don na kene ka pyrthei Regani ktin jong Blei ko ong ba hynrei ngim dei jong kene ka pyrthei but kta gamut bangi don da ka wei pat ke jaka nam ta jong I wei pi wei baroh ka ba Chris ula pen kre nam ta jong I wei pi wei mata ko ki paralok be ki Kmen ki para jan thei bat sinrang tra jong Jesus Christ ba ngi ku mi Khristan la ni ki khun ki jong Blei ba ngi long ki khun ki jong Blei dei de ka ba su jarang khat lani bangi long ki snran jong Jesus Christ dei de ka ba su jarang khat lani namar ba ki kme ki khpa ki la long Khristan lani namar ki ba yeng asem lani ka dong ka snong lani ka balang baroh kwei ki la long Khristan rei la khot yangi ha ka bangi ngi long ki nong bot ki jong try jong Jesus Christ na du ka khpo jong ka kme ba da bangi puli ka gospel Ioannis khat san khan reu long ba Jisu la khot yangi ula thong yangi ba la pharu yangi bangin lek ba bangin sei so shibun ba namaru Jisu la tipa stang khniat por selek ban kiu no stay sebeneng ba namar tau khot yala ki jong sinran u thong yaki u IT yaki ba du pun scam yaki ba du pun kerpang yaki ba du kyrkhu yaki dagi kyrkhu ki jong Blei ba namar tau la shania ru hangi wei pi wei kumi khon ki jong Blei eka kam ke jong u ban yalap ek tin ke jong Blei nata ban hika ek tin ke jong u bat ban penkhia ru ha ke ni ka pyrthei
แต่นักนี่ก็ทีมบัดนักนี่ก็ขอดก็บางอย่างชิมหังนี่ก็โดนกัดตัวกันนี่ก็มาดก็บ่างี้เงินอย่าเป็ดหังนี่บัดก็เป็นกองก็ลงพังกับจิงขอดอย่างนี้เวยเวยแล้วอย่างนี้ปุเลมาธิอสขัดไว้อาร์ฟขันได้ยิสูลองตัวชิมยังกำลังกอดจงอาพีบัดกันนี่กำลังกอดก็บอกตรายขอดยังไงพีกุมอีโคนสำลายจงกับบาลังบัดกุมกินนมบูดที่จงตรายจงเยซูคริสต์ก็ลองบางงี้กันเป็นญาติพรังยังกำกับจงอูบางงี้ตุนลุนยังกำกับจงอูหากันนี่ก็สลายจงกับประเทศบัดทางนี้ยอนิสขัดสันขอดบักขันริวลองเบาเบลย์เราขอดยังงี้เวยเวยบาโรบัดหาเราขอดยังงี้หาเราขอดยังงี้ได้ตั้งบันเป็นยังงี้แล้วนี่ตั้งบันมากเลยกี่ปอบจงงี้แล้วนี่ตั้งบันไซน์น้อยกี่ปอบกี่จงงี้ปัดกับจิงขอดกับกองสันกับจงอูก็ลองบางงี้ก็มีโคนกับจงอูก็มีสนรันจูบางงี้เงินเล็กสิกับประเทศบันยาลับอยากกันนี่ก็คิดเองกับจงเบลย์มาแล้วนี่ปุลีก็มียอนี่สาวแล้วน้องดูขอดไลฟ์สันแล้วองทางนี้ตัวเขมรอยากกันนี่กิลังค่ากันนี่กับประเทศบาร์กเวลองมากิลาบริลีตัวจงออยากกิลังค่าปัดกิลาบริลีแล้วไปกับอายมอ่อนมาร์ตก็ได้กับกำรำกับจิงกิดคลีกับจงอีเวยพิเวยบาร์กบางงี้เงินเป็ดอยากกันนี่กับกำกับจงตรายหากันนี่กับสลาประเทศกับอาร์ก็มีโยอีหังนี่ก็ลองกับจิงเป็นกระปังแล้วเดินปุลีเจเรมายาก็เลยน้องกับเป็นกองดูขอดบัสันหังนี่ตรายลองกับบางงปัดเป็นลงยามีหากขโปงละอีทูยามีปัดบะเมมปัดมีนักขโปงละเป็นกันตังยามีงละทุ่งยามีปันลงนงยาทูลปายากิจัดเป็นเร็วมาร์ตังงี้งี้ดอนนักนี่กับประเทศงี้ได้นักนี่กับประเทศเรยยิ้มได้นักนี่กับประเทศบัดดูจีสคริสต์บอกขอดอย่างงี้น่าดูบะงี้ดังดอนนับปอขโปจงกมีอุลาอีทูอุลาติบอย่างงี้บางงี้งี้ลงเกสรานจงบัดอุลาเจ็ดอย่างงี้หากบางงี้งี้เนี่ยลับอยากกันนี่กับเตียนกับจงเบลย์บัดหากบางงี้งี้สักขีงี้ชักรีอยากกับกระเตงกับดอนบอกับจงบัดหากนี่กับจิงเป็นกระปังอยู่อีหังนี่กเวกลองกุมกิโคนกิจงเปลยอย่างนี้ละคอดละดังปุเลกสตีกับอาร์นองกอรินสันละนองคอดอาร์พอลองมาพี่ลองกินองกิตินเซมจงอ่ะบัดอวยนองกิตินเซมอิติบาร์สพังอัมบาสดอร์กวยปกวยกรีประเทศกิดอนลกิจงอัมบาสดอร์นองกิตินเซมลาริอินเดียฮับอันเลชาอเมริกาอุชองอุสาอังตัวบัดเตรย์หังตัวปัดkita gakam ke jong u kolong ba un mi bujli ka ri ka ba u udon pada ka ba un leit hang tai ban kren la ni ban mi bujli nam ta ka ri ka jong ni ba un kren ru tai ka ka ba ka ri ka ai ti u la ni ka ai bor u ba dei ban kren la ban le palat ya ka shabana ka ba kum ka ta ba dangi ru kum kinong kiten sem ki jong try jong Jesus Christ u khot ingi wei pi weiปัจจัยจิงขอดจงอย่างนี้ก็ลองกุมองกันนี่กับทีมก็ลองบ่างี้ดอนกันนี่กับประเทศไรงิมได้กันนี่กับประเทศมาเยซูคริสต์อุปาอย่างนี้หากันนี่กับประเทศหากบางงี้เนี่ยทุยินเกรนงี้ลับตั้งเอกกับเยซูคริสต์ว่าไอ้บอริงเวย์บาร์งิมได้บันเล่พลัดเนี่ยเอกกับเบลย์ว่าไอ้อย่างนี้กับบางงี้ได้บันเล่ปัจจัยก็ได้กัมรัมจงงี้กุมกินองกิตินซิมมาตั้งดอนกับจิงกิคลีกับคราวพานำตากรีกับบางงี้มีขมัดปัจจัยก็ลองบันไรกับคูบอร์ชากันนุกรีกับบางได้บันพาอย่างนี้บัดกุมกี่น้องพูดกี่จงตรายจงเยซูคริสต์งี้ดอนกับคูบอร์กับคราวปัจจัยคูบอร์ก็ลองบันยาลับอย่างนี้คิดกับจงเบลย์หากันนี่กับประเทศบัดกับบีกับโยอีหังนี้อยากจิงเป็นกระปังกับจงตรายจงเยซูคริสต์ก็ลองบ่าแล้วดังปุลิสที่กับอาร์กอรินไลล์นองดูขดบ่อาร์บ่าพี่ลองกับชิที่จงคริสอยากว่าทอมเด็กเสียนเรดแต่กับบอร์กับจงมิเซมจงตรายยิ่งที่บาร์สพังกับชิที่คำตามกี่ปอร์มันชัวยิ่งปัดดอนกี่โฟนกี่โมบายกี่ยิ่งชุพาดกี่ชิที่ปัดฮับปอจงกับชิที่กับดอนกับคูบอร์กับคราวบ่ากี่คูบอร์กับขี้บ่ามาแต่ตั้งอยู่อีหากฮับปอจงชิที่กับดอนกับ appointment letter kan nu kolong ke jing Kmen la dang yo appointment leta habang yo ya ke kam ki jam na ta ki don ki sthi ki ba the ki work order ki jing tre ki ba de ki lak de ki crore ka don ha po ke sthi na ta te teng don ki sthi sngu e la ne ki love letter ka bang i ong
Paling bagi ni kisitia po kisitingi pa na kawai ban rai ka kubor kaba kia kaba kraw hadu kata-kata. But kam tamingi kumi khun ki jong blei ha kaba munsuang sial I ki postcard letter. Yakini kaba tap envelope. Pada bagi pai postcard letter kaba ngi I kinu ki jing I ku blei la ni ki congratulation yanu la ni ki happy anniversary jonu. But kini ki patre ki post office ki yo ban puli ki brave ki yo ka kubor ka badon hang tu. But marta kres omingi ba ngi don na kani ka pyrthei ringim dei jong pyrthei pat kita kolong ba ka jingim ka jongi kolong ba ki breu kin yo pan puli ba ngi dei belong ka city ye ki wei pan ha ka ba ki kin tips phang Jesus Christ leng ba ka jingim ka jongi nang ta Matthew san ka ba khat sao lo ma phi long ka jing shai ka pyrthei ka ai ka jing shai ngi ti baroh ka jing shai kolong ban ben ka jingdum pormet ni don kam ya tot slide mar bangin yo galanti bangin nom bakla bangin nom ur pat ke jing shai kolong pat ke jing shai jong jing nang start kolong ban be no ke jing bi kuma menshwa da ke jingwan gospel na reveals kalwan rai ke jing shai yung gospel la ke ka ri khasi jantia jongi pat kitu ki jing dum ha kitu ka por ki phet no pat ki jano bat tang yo ke jing shai Christ bat ngilong kuma ngilong ta deling ba ke jing shai ke ni ka gospel ke jong Christ pan marta Jesus Christ ongi hagbangi ngilong ki ta ki la pun kerpang ki jong u bangi don hagane ka pyrthei ka balai ka bangi yo hang ni lengba ka ni ka thim ko long ka jing shun la dai puli hagane ka khot ka ba khat saw ko long ka shphang ka jing shun itip ka jing shun kham ta mi ni sni la dai puli Ioannis khat nyau khat saw ka pyrthei ka dap tang ki Jingiaseng Matala dangi pai saudong ke pyrthei. Baik kiri ki pamarjan tatang jing pen kret ma. Ka jing sun kwei ke ri. Baik dawa da preng ki jaj pen riu. Kwei ke jaj pen riu pat kwei jaj pen riu ke sun. Persang banya le ye ki jing le banya penyap kwei. Nata kwei ke jaj pen riu kwei ke snong. Pat kini ki dai ki jing le ki bang ying yo ke ni ke sni. Bawat ki balang ru ki persang kawai persai kawai kenang bakenang roy ka jongki ka baki ki syakri pan martang im ke ni sni tang ga Jingiaseng ya ka bangi ngi kham nyar pan yo ka jing long kawai rei tang ga Jingiaseng suda rei ngim dei ban so plan mar ka ni khten ka jong blei kle thu lupa yangi bagi sni ki bakhadu ka jing ba bon kanang khriat pat kanang hiar rei ka ni ga Jingiaseng kanang bon kanang kraw hageta ki pot la de puli Matthews si phawar fuar de phinlongi ki bala shun de ki breu baroh badangi kum ki sakhi lane ki nongpo ti yong Jesus Christ lane ki sinran ki yong Jesus Christ hangile athul papa phinlong ya ki bala shun da ki breu baroh tamut baroh ki breu kat ki badon saudong jongi la da ngi ya ki ni kalanti ki yong Jesus Christ la da ngi bodi ki jingi kai ki yong Jesus Christ ki breu kin shun yangi ki breu ken isi yangi na marbangi ya kalanti ke jong tra na teledum puli Marcos khatlai ru hangni long ba na marbangi ngi don na ken ka pyrthei dai na marbangi ngi ngim im kumba ka pyrthei ka im ite pa ken ka pyrthei ka ya kalanti jong jingdum ki kam jong ka tangki jing snew tangki jing ya penyap tangki jing ya bisni tangki kam ki ba snew sudah pat ke ek bangi kumi khon ki jong blei lane ki sindran ki jong Jesus Christ im kolong bangi ngi pen pawe ki jing e ki jongi bangin e ji pramarjan palengba kumajia hagene ke kini ki lockdown na kini ki por baro ngi kumi khon ki jong blei ngi rapi ki pramarjan ngi rapi ki tu ki ba shitom ki ba jinjar ki ba than but nile ke kat kum hukum ke jong tra jong Jesus Christ mar ula pha ingi sikani ka pyrthei bangin long kita ki nong kitin em ki jong u bangin ra ya ko khubor jong jing e pa namar balai ba ka pyrthei ka shun yangi namar ngi ho ngi don na kani ka pyrthei I don na kani ki snong ki thau I don na kani ka ri ki jongi rai balai ka shun yangi kumi Khristan dai namar ba ngi ngim ya khle bat ka pyrthei dai namar ba ngi kan tai ke jong ka pyrthei
Dai namar bangi ngim trap an bodi ki jing hikai jong parthei. But ai ka bangi ngi im kolong bangin bodi ki jing hikai ki jong try jong Jesus Christ. But bangi ngin nya ki kalenti ka babek, in nya ki kalenti ka babha. But dai namar kata ki ai jong ka parthei, ki bor jong ka parthei ki jing sneu jong ka parthei, kamtam ki boman ki shun yang i kum ki khon ki jong blei. But namar bangi ngi ya ki jing shai Christ, but ngi bot ya ki jing hikai ki jong u. But dai namar ta ka ni ka ri ba ka parthei tang yu i yang i kum ki khon ki jong blei. Ni sha shun, ni sha isi, but hakeleng ka parthei. But ni sngo ba kum ka ri ki jong ye rin dia ka ba ka hajisha constitution ko long ba ka jing shakri blei ka long ba lai lo jangi. Dai long ba ke sisnem arsnem swa ka rin dia jungi ka long ba lai phuwe ka parthei ban pinsitom ben ye Khristan. Kat ba gadang pe ye CBN News arsni lai sni menta ha ka we topic long Christian relief ka long ba ka rin dia jungi menta ka long ka ba shipho ka parthei ban le ben ye Khristan ban pinsitom ben ye Khristan ban pinsitom ben ye ka balang ka jong blei. Pat kalong ke ka ba sosi bangi kumi khon ki jong blei ni ema kari ka ba kum kata bangi na kaliang Bible site baroh ko herin dia dang hone August arpu fratarik ba nirakhe ka kum ka kandamal day of prayer baroh batay Bible site herin dia nirakhe ka kum ka kandamal day of prayer ba dia kini ka snging baroh ngitip balai ka ba jiar fratarik August Arjar praman shwa kalong bagi Kristan ha Odisha kabai khot Orissa man shwa long ba kisha leben long ba kumbasan hajar ki yeng Kristan kila sha thang kila sha Punjab nata ki yeng mane ki pautili ki yeng mane Kristan kila sha Punjab kila sha thang bat kumasan phunre hajar ki Kristan kilong ki ba klem yeng klem semshu bat kata gade ka jing sha pen stom ka jing sha shun ya Christ jong ki Kristan. Natang ikan mau ha Orissa hi ha January ar flight rik siajar khandai spa khandai ha by Reverend Graham Steen but armut ki khon ju la sha thang po kali reiki ki wan nang ni nam ta ban sakhi krteng Jesus Christ ban yala pe krteng Jesus Christ ban le is e ki tu ki papang liprosi ki papang nyang nukut ki ba sitom handai ka pyrthei ka shone ki balai namar ki bodi ki jing hikai ki jong Jesus Christ ban e ki ba pang ki ba sitom ban yarap ki ba pang ki ba sitom ba dai namar ki ta ki sha ya ki ne ki jing shun ya ki jing e ba ki jing jar baroh na tangi puli la ni puli city of Paul sinong room la lenong ba prad khot lai phwe la hadu lai pusan dengan pun puli tang ka khot ba lai pusan ka ba ongkum ni u e ban punya khlat no yang i na ka ta ka jing e ki jong Christ kalanot la nega shipa, la nega jing pen stom beng, la nega jing than, la nega jing lung khoi, la nega jing ma, la nega white lam. But can nega de ka apostol Paul, utho ya ka nega sti sa kinong room. Mario ya ka e ka bangi kum Kristan in sha, ya ka e ka bangi ki Kristan ni sha sho na ka nega parthei. Dai ka e ka Paul yo ba hapdeng kat ka nega jing e, kat ka nega jing ele. Hagabout try Jesus Christ ula duainam takis ran ula penkerpang ula thong yang i baroh pat haba kat kitu baroh ki balangai pat bot Jesus Christ ki ong u ei ba penya khlat no yang ina kata ka jing e ki jong Christ pat kalanot ki jing sitom ki jing pang lani kinu ki jing e lani ka jing than lani ka jing lung khoi kumang yo i kini por lockdown ni por ba sibon ki ba sathan sibon ki ba myo ka jakari ka kup ka semat kwe baroh nata ka jingma lani ka white lam marba trajui Jesus Christ la kulas kemi we baroh marba ngimde jong kani ka parthei kini ki jing e ki dei ki bang insha ha kini sngi ha ka parthei rei ai ba ka moto ka jungi ko mi Kristan lani ka thong ba jungi ko mi Kristan kalong balani police stis ki room pralanong de khot ba life nyo hynrei kini ki e baroh keng ni job no thiau dau ta U Blei Un yang ni em kani ka pyrthei dai ngim dei jong kani ka pyrthei ba dai namar kita ki shu ngi mar ngim pen ya khle ba ki ki jong kani ka pyrthei ba dai namar kita ki shun ki penma ki pen setting ba ki pen sitom yangi ba de ka balang ka jong uru dai ku mong Paul dai hakine ki baroh
Keng ni job no thiau yaki lengbao ta ubala yangi bala pensai boringi trajung Jesus Christ. Padu Jisu le turu Ioannis khatsan ke bakhat pra. Lada ke perthei ke shon ya phi to tip bakala shon shua yanga shua bakan shon ya phi. Jesus Christ la tip lepa. Marwan si kene ke perthei ho u im kene ke perthei hagitu ke life license na du bakha du ban unke ship na ke life license u im ke perthei. Henrei ya khle bat kene ke perthei. U trei la ke jonga kam ke ek bo khpau pha. Bunwan si kene ke perthei. Banlong nongkit din sim, banlong ke siti, banlong ke jingshai kene ke perthei. Badu badu bod ike jinghikai ke jong khpa jong ukumala phayu. Dene marta ke perthei ke shunu Jesus Christ. But kam tam ke lice nem ke bau stang ban trei ya ke jingelam ya ke jing penim tang po lice nem ulasha kem balasha penyap halor ke dingfna. Marta Jesus Christ ong scam yang ayapi. Belada ke perthei ke shunu yapi. To tip bagala shun yanga shwabakan shun ya piru. Matios shipau arfuar bad ya pigi breu baroh kini si nam taka kerteng na jonga. Hynrei tang utaw bayay ne edu ko bakut uban yo like im. Marta kanu ko long jing yang ikumikon ki jong blei. But kawai ki jing tu kana balengkot shwaban pun kut ko long shipang wei pastor Yuna jong Rwanda. Hagita ki por ki spas na menshwa ke Rwanda regari ke bagi Muslim ki sensar ki pun sitom benyi Kristan. Batang setiap ki yalam ki aslok ki rungying ki sulai kem na ying bat ki ra sa koi kawa ki penyeng harod jang koi kawa bat ki sasiat ka suloi. Pumdon kaman tep ki haps tu sha wa bat ki bam ki krokodil bat ki kaki ka bat kumta ki suyap eis ketu. Bat ni pastor Yonaru haga jingsakri ke jong u namar udon hakari Rwanda rei dei jong Rwanda dei jong traju Jesus Christ bat ka ba kalong ba kum gitu ki breu jong Rwanda rei kum usaki la ni nongpo jong Jesus Christ bat to yalap yaktin ke jong u pada goi ke met kilawan kem u pada bagala kem u kila thep kali bat kilara uni pastor Yuna pada bagilara u kila ong u ko pastor Yuna Hagani ka made pin selection bat iksut. Repeti pastor Yona ong kumno. Ngam lek pan syong bat iksut. Nga tips kem bagani ka made. Ngan selek pan syong bat utrai junga. Nong pan imyaw Jesus Christ. Ula lek setay pan kret nam ta kajakahan nam ta jonga. Pan marta menta ka made. Ngam lek pan syong iksut. Njering nga lek pan syong. Balo nong pan im jonga. Bat katakat baginang rayu ka kaliban lek setay surut wa pan penyabi u. Kabay sungutenan. Kalong ka don na kini khot jingrai ki jungi pasau spa khandai pastor Yuna urai kini jingrai wong don kari basngot na hir ki bangai ki yo ina jingai bai pai idang abharut ila thau ka ying hun bat utrai ajing hun shaboneng ngin sa sem ka jing hun shaboneng kat no ka jing so Kmen usakri jong utrai nongbo jong utrai senran jong utrai Uba ima ka pyrthei rei bodi ke jing hikai ke jong trai bodi ke jong ka pyrthei bat persang ban ai ke ke jing sai ke Jesus Christ bat kumta tang spoi harudwa ki siat bat uyap no rei ngets kem kam sim juga ke soi satei sa ka hima ka jong blei bat ni don ke ka pyrthei hynrei tong in ya be sa ka thong ka balong ka jing khot ka jong blei how Christ Jesus to blei un kyrkhu yang i wei baroh panimta ka burom ke jong u. Amen. Kublai sibun pastor ke ka kubor ka bapla ai pleng jungi lemba jung ka por. Ka banganget ke lalong ke kyrkhu ya baroh kitik bla sya skorika. U Blei Un lami pi pastor. Ya ke yang kesem jong pi bat kamtam ya ke jing syakri ke jong pi ya ke kam ke jong kunrat. Ngapun Mawroh ke jing sungungu ya imis wadah hunlang karsano lembat ki paralok jong i ki bla ai ke jing ruai ke pasrutunan. Tu Blei Un kyrkhu bat nang yalami pi lengba jong ke jing syakri ke jong pi ke kam ke jong u. Ke jing kublei ke ledro syakitu baroh ki bla don benta ha ke ni ke jingiaseng lengba jong ke ni ke janmet. Ini penwai no ke ni ke jing syakri ke jong i ke ni ke por. Da ka bang ni ruai lang ke jing ruai ka ban ruspa lai puai
ke jing roi ke nomor ke barus pak lai phuai sipai ukres ke kamenta kadawa utrai Jingi baroh bantrai ulapha ke balang bantai keteng ju uban phla ha pyrthei bedum dap jing thala baroh lai tli ke khot lembar ke khoros ke nomor jing roi ke barus pak lai phuai mat hadien juga ke jing roi ngan sopa ban kerpat ya I Rev Dkhar ba in ai ke jing roi lengkot berlai ru da ke kyrkhu penwai Sipai ukres kakam henta kadawa Utrayangi baroh bantrai ulapha Kabalang bantai kerteng jong banpla Ha pyrthei badum dap jing thala Tungen Shang Yaki kam ki bakrana kaben ta U Blei Un lenti Yaki kular ki bakrana uhi Sipai ukres ka gospel kilen ben benar Shaki jad ben riu bana popken pai no Jing sok ban ai ha pyrthei dap jing kala De tang hu Jisu jing em ken yo Tungen bersyang Yaki kam ki bakrau na kaben ta U Blei Un lenti Yaki kular ki bakrau na uhi Namar ukres bat kabalang yang menta Kat bapor kadang dan wat angin boteng Tungin ino ka pyrthei bajing sngewbha Kijing baroh U Trai unweng Tungin bersyang Yaki kam ki bakrau na kaben ta U Blei Un lenti Yaki kular ki bakrau na uhi Tong yin duai ni ai ngu yemi ko pa jing ba beneng mar ga jing lom kat ke jong me ban ta ke jing e ke jong me ila ke jong ki khun ke jong me ke balong ki nong but ki jong me ba ni ai ngu e nam ta ke ne ke ta yo hi baroh ko wei be ki khun samla jong ka balang ba da ke leng ke ne ke ri khasi jain tia ke jong i ha ke me yo ban rakhi ya ke ne ke youth week ba ke ne Sngi Youth Sunday ru ba da halor jong ne ke theme ha ka pyrthei hynrei jong ka pyrthei But I knew you made a market jing khot ke jong me ki khun samla. Bakin long kita ki nong kitin sim jong me bakin long ki jing shai ki jong me but ki ban long ki nongrai gospel ke jong me segi jaka baroh ke ne ka ri bat sha bar jong ne ka ri ke jong ni ro. Trying that duai e ba meni snei ban kyrkhu la ki jong ki khun samla ki balang ki ba pher but kyrpang ki khun samla jong ka balang ke jong me hang ne balang Mawroh. Tumi snei ban sei na ki khun samla kan thei bat sinrang ki ban long kita ki shakri ki jong me ki ban long ki sakhi ki jong me ki ban long ka jing shai hagani ka pyrthei ka ba dap ke jing dum ki ban pen pawe ke jing e ke jong me ke ne ka pyrthei ka ba ngimyo issue ke jing e ngimyo sngau shu ke jing e idwaya blai ke ni snei ban dolam kan ya ka balang hi baroh kwe ne du ki pastor ki nong sharai bat ke wei pe kwe ke long yin Khristan ru bi ne ma de ke jing suk ke jing Kmen ba de ke jing e ke jong me bat bangin nyai long ki shakri ke jong me ki ban rai khubor ke jong me sikeleng ka ri bat ka pyrthei ru
Pat mentah bangin samino na kene ke jingiaseng ke batiang ke kerpang ke jongi hagane ke por. Patu daai bagai jingai ke jong trai jing Jesus Christ ke jing ke jong blei kupan adu bom jukut ke jing pensai bor ke jing merkat ke jong mensim khoi. Ai begini ke lai wei blei. Ni syong sab lagi jong ki balang ki jong mi. Pada khun samla jong mi hagane ke balang hagane ke ri pada keleng ke pyrthei ru. Nadum tashidu bom jukut ru. Amen.